Kalau ngajing kursi pun ingin kat tanya nunggu bas kecil libur kau mo bang yok yang sawai pat nong ramu bakrau nolai doktor nong lad ide lupa uwe na tinggi belapau kemat ni ong hakan jela kajong ibu te na kajong yok lek jong i hang te apo dalhi kalong ba kalong ngajing kursi pun gini ka dong kat tanya kau ka dai ke jing so sarong na ka banta jongi ka west ka se hili borok wei nama hadin so pu khandai teligi snem ka ba ngi la yo MP jongi na ka ni ka than west ka se hin rei menta ngi la yo i pat menta ba ngi la yo pat ini kandidat jongi menta iba TRL long laj banyak kun ya ke MP election kalong jing so sarong na banta jong ka west ka se hili borok wei bat ngi don jing kermen ru ba nginwan ra ya jing kelah Ai so sarong kum ka kartam ai kum ka no sta di perkoe wes kasil district perkoe bal mi u kon jongi kum ka wes kasil ma ban mi kmat kum bu kandidat banjere hakani ka MP election mementah i kermen scam bu unyo ban kai so jongi job but let's say how about you long u traditional jongi sini long u nam long u we blat tip ba ka thai ka dong jongi mo kila u mo un poi ha lok sabha lệ si pun kam ki bakra kam tang state e berkowe matai ni sneu janga de long bangi so sarong kai ba menta de kandidat na ka district jongi de na kermen bar ka kapat ki para long west jongi kin ai lang ya ka margsan ya i kam tam ya ka parti NPP ro jo mangidon ka sarkar de marwara ikin development marwara kam tam ki so sarong ro bangi ila don kata kami manifesto i bai laban perlu ya tin kasih mo te ni kada kermen sebut nek kan ya kata bahkan urlong no to naka liang ka jungi kum kinu song snong jong ni ka than west kasil hi bro ka we ngi da sokmen sikadai e namar la sau pu khandai snem ngim ju yo lat su ba i nong song snong nang ni na po west kasil jongi mo ba ngim yo su ki kandidat dan re hagani kenti ke pemerintah da ka jengmi jong ini kertong na ka parti NPP ibadai i doktor TRL nonglaj bolok ku kandidat dese kalau long ke jisel sorong ka ba sikade ingi kum kadong ka than jong ni ka west kasil namar oi ni kwa hi bangin yo mo lang na kaliang jongi kum no song snong ne po west namar ngi sei hagini sau kundai snam gol adap i ma i hoping ha ko por nang yo i kum we MP na kani ka than west ke jongi te nadu ti por ba mai ping im don show te ngim yo show te re ne kenti mentang ida so komen sikade e te ngiru ngi sim galat kabu ni ka por ba ngi karpat lem ni ki nok song snong jo ni ka dong than west khasil jongi prokowei ba kin ai ke jikirsan lem mo khamtam ini Dr. DRL nonglaj ibolong i kandidat na kani ka MP by election kaman salong hakini ki benai kaman sawan let's say lengba ka jingdon ka jong i let's say ngi minong song song ngi ka dong jok ni ka than west khasil wala da im desu mentah po ka west khasil jong i la de po eastern west tambah ila de inong song song ka west mo tingi da sok kermen baki pajba kinda ailem ka jing kersan nam ta jong i im de than banong bandon kata jing yasngau parti yano mo im de than banong mania ketok kum de kum tai marngi i hagni ka juk ka jong i mentah khapta ma pangi pe ki social media iba pun ki bru jungi kim sutu bahaya kani ka jingjit ki nong mikmat ten rengi pen silem ki ba kim dei ban sloe kata ka jingsu parti no oj ha ka jing ha ka politik ki don ki baso parti kum ne kum tai tang bah ka jingsu jungi kum ki perdok prosnam jungi ka wes kasil libro ko we te la dengi ailat ini Dr. DLL nonglaj by in sajid kum MP ha kani ka by election ngida so komen sikade bat ngin yo biang sajisin mo yau ta udo usnam jongi na kani ka than west kasili brokowe nga so tang kum tai kemen ba la yo ni kandidat MP mentah ba lawan hana ka than ka jaka jongi ni ka west te nadu bensyang yo yo ba hoping stun te mentaro ni yo biang rujuk ba deina rujuk ka chnong te kanong ay sukumen sau kundai teliki senam ya kabangi imyo shu yo kandidat na than ka jongi mo rei ha kan diga kenti ke pemerintah yo ni kandidat i Dr. Barok yang mo Dr. Barok ti nisko sorong ha namar ba
haki senam ki bala lek nyok borok ngiyok hi do ujuk ujaj mo lingdo nonglaj hakani ka kenti ke mentaru ngiyok hi do ujuk hi i kermen baka ka than ka jongi mo ka Shillong borok kawai ka than west ka jongi kan kiu haki liang barok lengba ka jing wan ka jong barok hakani ka kenti ke menta i kermen baka than ka dong hi borok kawai kan kiu haki benta barok kawai Dia nak kalian jongi pajak nang ni na west yang mentah teng sutnak hi ladang i jing nang ngi tip ngi babi dong sutu hi jingkran ba ide rang ba sya bat ide ibro ki bala tip lupa haswa bakan jia ka ei bat ude rang ba ngeso ba ulong sisya uta uding ba jongi ki jaj bereu bat ude ubro ba layar ke jing mucu perkat ude ubro bala stat bat na labnong ba om tang hane po me khlia jongi hre udalai chapol le hero kilabon ki ba itho ya u na mal ba ulong pa ubro bala don lupa haka kam ka ba he ang te po ni hu den ta kadau ni pai bang ikwa community jaj brem chi nong west le te ngina subang plak ki yo ubro lu jong ta tanah kaleng jongi sultanat plat namar ba hadin bang idu no me hoping namar haka por jonga haka por bolong MP me hoping ngam padyo thebut namar ngayo thebut ningkong hak por bele MDC ba LG no si te habakat nang mi isi ngesno ba mentang yo biang yo ne we orang ba nang ne ka than jongi ubade nang ne na po wesi bat ude ubru batibru tibleing sultanat plat yo ba nakale jonga khot ngawer lang iwe pi pelok ki ba yo sngo lale ki badon hajan jong ne ka west jongi so ba ini kesan lang no ini ba DRL nong like ba lesen poi che jing job namar ba on plat lenti nam ta ka jing jong iwe pi ginong song chinong jong ne ka jala jong me khlia ha kan ni ka sop khandai snam gila yo ni unong yalam jongi ubade na po ka than west jongi tengi ka pat ke nya baro ki breu so ha ba ngin ya vot ye i krang ba in long ita candidate ban mi khmat na banta ka umdai tang na banta ka snong ka thau ka jongi hendai na banta ka mi khlia baro koi ban long ita unong mi khmat ken ka jing se ja ta ka ta hi ka west ka se helai boro shi ka tangi ki breu ki jiu ben ju ko ba ki de ki west beach mo den rei hakani ka kenti ka bamta ngaso sarong mar ya yo ngau ya ka kerteng jongi Dr. DRL nonglan namar iru lakha lapun hangte hapo snong laborton tenga kaladon lupa kata ka jing sung i yala ka jong ka dong ka than te nalor ba ideiru ibreu ibam padon daksniu hai an chuang no kumta namar ba ngala pulih hi ka jinglong jong i ba idei iba kumno mo te ideiru ibreu ba ye jo bulai te nadu kaman jong iru kadai kaman ka bi songkon ka bi rangba ba kum ubreu la dei hi ban mi khmat ya kum kani ka kambat kai ka banga kham sultanat palat kalong ba nalor kani ka ya kani ka ktien khasi nalor bu dei presiden jong ka kasi autos society nang ta ila penur long ya ka wei ka ba ban penlong ka official language te rem ta kadang don kam yang iban penur long saya kanika ban penrung ya tien khasia ka kernet ka bapra te ladang ngin suya syak tangan ngin suya ki ngin suya diman si diman ya kata ka ban penrung ya ka tien khasia ka 8 schedule kamut kam don jeng mentoy menta kan ka de ka kabuk siar namta baro ka khasi jantia kadang kabuk siar ka ba menta ba ngiyo i Dr. DRL nonglan bidon ka idea ila long experience ya kani ka kam plus ba idon haka parti sansar hapo mekalia namar lada ide MP makana ide nakawai parti yo let's say kam don ka jingya trailang ru kata nginom yo ya uso batiang dari menta da ka jingya trailang joka sarkar mekalia MP but kibun ki supporter nga kerparu ba wat ya kiwe ki bomde na ka parti NPP ru nam ta ka jing bah jong ka jaj benrewi bro ka wei yang in yasnokti hakni ka kanti ka ba menta namar ba ngin om ya thau ya kita ki AKA ngin ya thau ba ya ka ka jing tnu jong yi ki khasi ya ka ban penrung ya ka khasi ya ka ktien khasi ya ka kernet ka ba prala ni ka 8 schedule te
ngakarpan ya baro ki parasinong parathan baro ya ki jaj benriu khasi jongi bang ngin om ya wodong ngin om ya wodaw lada unu ubreu ubale bha nam ta jongi lada udai nongsud jongi ru yang in yes nokti khnang ba ngin yo lada yo ya kata ka ban penrung hapo ka schedule kam dei ka jing man toy jongno ndai ka dei jongi hi ki jaj benriu khasi de ngakarpat sesien ba yang in penjensur ya lagi jingmut jing perkhan in nya teli nam ta ka jing pha om dei ban nya teli tang nam ta ki jing sniu ban ka jing nya teli jongi hi kan sanang pen i ba ya ka ei ka bangi dei ba ngin le ya ka ei ka bangi dei ban rai kum ki paj ba yang in daya perkhan ngin daya pusan ba ka jing sngo jonga te long yi sngo sarong ya la ka jong ka constituency nong stony bang yo ubreu ubami baik na po ka constituency ka jongi te ka jingkerpat ya ngilang baro ba bangin ya mi syakmat ban ai ka jingkersan na banta uni UMP jongi tingidap na kajing sngongo ka bakraw mangidap ro na kajing sngo kumen ka bakraw na kabanta ba doktor Diel Alnong Lai ubalong ro kumportong jong ka NPP ni dadap na kajing kumen gilaya shalom saneng jong ka West Kasil baro kidon ka jing sngo buram bat ka jing sngo menjur ban ai ya ka jing yatrelan na kabenta ka ni ka by election bat na kalian ka jong akum uriu rangba ubala don bun snem ha ka seng sain pertei nala sngongo chi ka dei namar ba dei u kandidat uba nalo tang iba hoping ha ka por ba mensua wa dei u MP rei ngimpan yo mat na ka West Kasil ka jongi ya uta ukurtong nalo kallo yo ba hoping te menta uni wa dei ururang ba uba donro ka jingkit kli uba briu wa don ka jingnang ka jingstat uba donro ka jing sempang uba le sibun kikam na ka benta ka West Kasil bat nam ta ka jela ka jongi ha ka biade bat ka jaj benriu tingi donro ka jingkermen ka baskam bat ngindabu ro ya ki jing duai bau paj ba unyo ban sngo ban kta ha ki long jing ki long sem ha ki kun sam la bat ki long kumi ki long pa ha ki kendong ki kensen bat ha ka selong sid paro ka we bangida donro ka jingkermen ka baskam bau paj jong ka selong sid ba unyo ya ka jing sngo ha la ki jong ki sem bat hagi donut ki jongki ba hakano makapor ba ka sorkar nakaliang jong ka election commission kan sa penbena ni snodon kam ya uni urang ba unpoi siya katong ba unle sibun yiki kam nam takari kasi jantia ka jongi Terpat yaki pajba hi mo jong ka noston jong West Kasil bro away du kisnem ki baladep iswa sop nai snem ngela yo i mau ping stu nung do ibadai MP jong ka na West Kasil bro away yang jong hidup samtas bon re lada idon ka musim ba ni ka jing bom strat ya kata ka parti ni re pe yo breu bala ban de na ka area ka West jongi ini ba doktor daerah nong lai ko pat di pi ba jong ka area hi West Kasil bro away so ba ban khat lang ba pe yo breu ba biang nadu dan puli na dong akar pat di pi ki long kemi long pa ki samla so ba yang ini ai ki jong kesan ka pura ya ini MP jong ka parti NPP